U Myntri Rangbah ka jylla Meghalaya u Conrad Sangma mynta ka sngi u la ai shim bynta ha ka tamasa Behdien Khlam ba man la u snem jong ka Seiñraid Mukhla. Ha ka por mynstep la pynlong ïa ka tyngkhaiñ khong ha Ïung Blai, Ïung Langdoh, Bud Sah ka Choh Thyndai bad ka Dien Waliar, U Langdoh bad kiwei kiwei ki dkhot ba rangbah kiba la ïa ai ïa ka jingleh niam na ka bynta u Syiem Khlam bad ka Ram Shillong. Hadien kane, ha kane ka sngi la pynkut ïa kane ka tamasa ha Biar ha ka jingïadon lang jong u Myntri Rangbah. Ha kane ka sngi la synran lang da u MLA ka Jirang u Bah Sosthenes Sohtun, ryngkat u MLA ka Jowai u Bah Wailadmiki Shylla, u CEM ka GHADC u Bah Thombor Shiwat bad kiwei kiwei de. Ha kane ka tamasa la sakhi ruh ïa ka jingwan ïashim bynta jong ki paid riewngeit ka Niamtre na ka shnong Mukhla bad kiwei ki shnong ba marjan. And therefore today it gives me extreme pleasure and joy and happiness to be here amongst all of you, to be able to celebrate the Behdieñkhlam festival, to be here to celebrate our culture, to celebrate the faith, and to celebrate the identity of the people of our state. I'm happy to announce that along with the Honorable MLA, Bah Wailadmiki Shylla, we will ensure that this place is renovated and necessary funds will be given to improve and to renovate this place of worship. Ka bor